Kideng ki ai ni arli ki jinong kam kabam but ko oxygen shu ki ai ru ki jakari tken ki dawai bi ken bat ki tiar gitar ki sla deng ki shim ye jing klut jong kasngi bat ki sngi liur jungi ki kam pengat Kideng ki adaru yangi nakal air ka bajur banau slap priya bat utha ka jingdon jong kideng ka penduna ya ka jing klut bat kideng ki kicit ru ya ka carbon dioxide na ka mariang Kideng badang syudep thung kila ban julor no shwa ban he tingi dei ban sumar bat pikir bha yaki ndala thung yu deng de ban sumar bha yu khamtam he lais nem marsin dep thung uding yo bala sumar bha un khisan bha unduna ke jingpang bonona aibun ki jingmen toy ki nong song snong bade kamari da ka bobut ye jing tha ki ban ai ha kani film na ban sumar ki deng kang bakin roi kin man house number thung yu deng de ban le ya kini ki kam pe ja po khndo kumba lai sa uchi hajan ki tin ra jung deng lada ka trkhong ti ai priang sbo plang saudong deng klem lakta ai ka met ba jung ha priang sbo plang ha ka jaka ka balong sau sha ka jing yar ju ki tin ra jung deng mat kumba lai sa unchi ka jing ben wat penokam de ki sbo plang bala ai da wai ne ai rong Krai tang ki tu kitnat ki bala kedia la yap ne la sha sho khlam la da kim scam ki tin rai ai jing kershan de ki dengling khot pasi a khando khpi bha banum don jing julor yu deng na ki nyut kim rat ne ki nong penjot pejru banum don khnyang ne jing pang ha ki deng la da don kanu jing e da khot de ki brio batbit ha ki kam deng kam si what I da wai sbo number pa ki da wai sbo kin sa putter khong ki tin rai Wenglud ki ksai na tlai na udiem kanang benum julor ka met ba jong diem hakasnem ko ba ar hadien bla thung udiem pej ba udiem an duna de ban ai mi ki diem na du em hadu san rai hak ayom per em ai biang ka sbo plang kanang bakan yai ne ka jing ben hadu lai sao in shi weng noi ki diem kershan Krai tang la da don kam pej benum don khnyang ne jing pang hagi deng la da don kanu jing e da khot da ki brio ki bat tebet hagi kam deng kam si hakasnem ko balai hadin bla thung deng de ban ai mi ki deng na du per em hadu sen rai khnang ba ki den rai ken man ba hak ayom per em ai biang kasbo plang Krai tang la da don kam pej benum don khnyang ne jing pang hagi deng bat lada don weng no yaki hakani kapor la long ban ai dawai sbo jing ai dawai sbo ka de ban pentei ka khando tim non kam ban ai sbo dawai lada ka khando ka long ka pasbo lupa ka long ka ba ban wat jing mut na ki bri patbit ne ban le da soil test kanang ban tip ta kino bat kat no ki dawai sbo ban ber la don ki khnyang ne ki jingpang hau ding ki don ki kat tu kan ni ki lat ki ban yarap ye ki ding khang lat bar weng no ki tu ki beta jong ding ki bala yap a julor ne la don jingpang ta ka ba krai no ki khandok pasbo kan ai ka jingpang ko pentai met ye ki ding ki biang ka bam ki la ba le persha ki khnyang ba ki jingpang Lata don ki japo ajan ki ding la ban bit jing pang lem ki ni dia ki ja khlia ja khla dei ban weng no na jan ki ding la ban thung da ki wi ki ja jing thung ajan ki ding krang ba ki ni ki wi jing thung kin khang hi khnyang ne jing pang bat ki khnyang kin mon boy ha ki ding don ki khap haki ba phila ban chuweng no ki khnyang nu ti kham tam ki khnyang gi ba he kum nyang nyu ya ki khnyang gi ba rit la ban chu khnyot hang tu hi ki lais nem ki ba ni kong ki long ki ba kong san tam nak ben tau ti la ta kit khya ga ni por u de un saroi saman pat hadin kata
ลงกำมาชุกมีมาลุมาลาบังเก็บละดาวเดียงอุดนขยังจิงปังเนอุตุนาอม